Kipat ba nong syong shnong kathan nyong ston ha ka jingalam jung ki kat tu kat ningut ki samlarang ba kelalait bantur sya ka office u divisional forest officer DFO nong ston namar ka jing sya pendik na kapor sya kapor ha ka office ya ka kamti bat khat siap da ka ba keni ru i kitiar kitar tere jung kipat ba hadin ka jingwan tur kensan kipat ba u divisional forest officer ula khot kat tu kat ni kinong elam ban ye kren ha ka ba ula pinsngo ba umla ban lei e namar ka an ka tre kam bet kat kum ki kendon Henry ula kular na kaliang jong u ba un shim khia ban ra da ka jing tho sha ki bor ki bahalor ki ba dei pet ye kani ka forest department na kaliang ki briu ki bajuti bat khai siap bat mau thop ki larai ban ye kendu kerke yu menteri rangba ba de ki MLA baro namar kani ka an kam tre kam tang ha west khasi hills district Henry ha baro ko ki jela bat ka jingma ka ap menta balada umle no kloi kan sapoi ka por bandu no sindon ya kani kalat kelenti ban kamai jakpo Kelapen pawru da keboong bekidi yiki siap bat ki mau thop tang halasnong hathau hapo ka district bat kim shalan shikiwi pat ki jaka shabar na ka district unlicensed main. Bagi ada yang lah ya kan air official record kan. Aban ya kendu ya u forest officer but ya ki officer ba per jong ka forest ki ba in charge ka ni ka district ka jongi hangning ya wan lang ki nong bala ki ba im da ka ba ngi ya ti mau ya ti siap nang ta ngi ya pen dan ki ba ya syok moria but ya ka benta ka badai bet bat usia bat umau ti ka jingwan jongi menta ka sihang ni kalong ba babun na kini ki kinong bala ba imja na umau ba usia kalong ba ngimla shu ban sya ya ki jing bangi ya kendu ha kini ki por ki baladep namar ba na kaliang jong ka sarkar ka kela pha ban kem lani kela pha yangi ban pentrikam ya ka an ba ban kem ya kini kinong balasi habade bat kakam syok mau ti mau hakam ti siap di siap te kani kala penenjar bat babun na ki para dekot jongi kamtam kini kinong bala ngila bun ki bala shuyangat hakaan mo kile shemstom na kaliang gajongki ban ya kendu bat kaan bat na kaliang jong kini ki pentrekam ya kaan ru kila ai hadin bangile de keren bat u forest officer bat ki staff ki jongi bat na kaliang gajong ki ong ba ngi hap an pentre ya kaan namar ya kani kaan kalawan na ka sorkar kala don kaan te na kaliang ga jongi ngi las ngo bana mangi shem stom ken kum ki nong khai kum kita ki ba imja imski nadu ki por ge ba menshua nadu ki longpi ki longpa ki jongi ki im gi kamai ya kani kam siap kam mau bat ka jing kamai siap ka jing tre jongi yo siap yo mau ndai bangi lek khai shabar jo ka jalla henrei kini ki nong bala siap nong bala mau kia tre yau ni umau ba siap tolong ban penon kam ya ki jing ban penbiang ki jing kam jong ki pajba ki jong hi jong kani ka jaka ba kani ki area te henrei ki ba shem stom ki bangat ka jing ndala nga ka an ki de pan banda kini ki nong balasngi ba pli ki ba imja ki ba kamai mensngi ki bam damit te da ka jing penwit da ka an ka mut ka penenjar lang ya barok ya ngilang barok khoi te judon kata ngim ju sngo ba nakaliang kaan kan tray ya ki company ki bahe mo ngimi i kini ki company ki bahe ki bawan bu ki kroshar ki bati mau kini ki company sina surok ki bahe nang ta ki don kini company ki ba sina surok ki badai na ka jala ka jungi mdon jing pudu de ina ki mdon ka jingkam kare ka jingkam ka dai bet ya uduk usuk bat kane ka penlong ya kini ki nong balasngi ya badai bat umau baru siap bangin ya wan long lang kawe bat ka jinglong lang kawe ngila shim ya karai ban wan ya kendu ya forest officer bat na kaliang jong forest officer uang ba ya kan ya kam day ka benta ka jongi ngi pentre kam ya ka an namar ba ka sorkar ka pha lengba ka an ka don ka an te na kaliang ki bor ki balor kum deputy commissioner bat USP ru kum ju te ngi sngo ban ong kum ni hadin bang le kendu bat forest officer kalong ba ngilap menta kalong ba sorkar kamle ya la ka jong ka kamram mi ka jing kalong ba ka ki penyahap ya karukom ti mau ti siap ka jongi bat kitu ki badai na ki thain return mo ka jing don siap sati kalong bet barok khot ka kendau ka don siap tela da snai te ki an dati siap kamot kalong
Hari jongi shani ngiyo siap kalau ngiyo tang na irudwa ibarit. Jadi kendau la jong mo, kendau la jong. Te la dang ngiyo siap ru ngiyo tang kan noe, tang spo kat san pick up. Nam ta kijing don kam jongi. Te kajing ti siap kirul ki laksana kirul la dang i apply kirul gelong baki hab hi tang bat ki jaka ki badai. Syabar jala cari thor. Bat karukom snai ki an gelong bala dang i penon kam ya kata ka license. Banya ti siap tang ban ti siap bandi siap ru kam misho. Namar ya ki an bala sna kalong bait na ka banta ban khayi syabar. Te na kaliang ka jongi ngila ya keren lang bat u forest officer. Bat na kaliang ka jongi ngila ya le kat bala ban penbet ya ne kam ban wan ngera ka jing kanoman ra ka jing ya uduk usuk. Bat na kaliang jongi ngin sapen sngo na kaliang jong presiden bat sekretari hukum ju. Na kaliang jongi parano alam ngila don ka jing ya keren menta. Bangin sa kerpat ngin ai ka jing tho sya minister in charge ujung ubade jong sarkar jela ka jongi ha juga poru do chief minister babat ya ka forest bat ya ki MLA ya ki nong mi khamat ki ba fer ki jongi nang ta ya ki he sarkar ba fer bala kumnu kumut ki dei ban pet no ya ka tu ka an haibade bat ka kamti kati siap kadon ka wei ka an ka ba ban ti siap la kumnu ki dei ban review la ni revise no ya ka tu ka an kim dei ba ki sarkar jongi kan fushim ya ka an ka shu pan keliang ya ka an nakaway ka banta nakaway ka jela but ya ka an ka ban le ya ki kam khayi syabari lani syabar jela kamut kim dei ban penihap ka ju but ki an ka bangidon kam ang ni khindiat nangi but ngi su thu la da pentrei itu ka an kamut ba nakaliang ka jongi kamut ngihap ya yat klem penon kam siap klem penon kam mau ya kata kawan ra jing mdei tang ngi kinong bala siap ba kinong bala ti mau hari kawan ra ka jing ya ki pai ba nong song sunong ki jongi Bat pinom la hiu ban tray office. Wat ging sarkar kinyo la da ban tray kan kinom yo ban yo tray ya ka office. Kinom la ban yo penon kam. Bat ki officer nga try wat kini ki minister bat kini kinom ikmat ki jongiru. Kimyo shu ban slaying la da mangi kinong bela ngimla ban ngimliti ya umau ku mati mentang ngimti yo siap ku mati mentang. Te kani ka dei ka jing ya keren ka jongi bat u forest officer bat nakali jongi ngisngo ban ai ku blai kerpang ya ka ya ki staff jong bat ya ki officer rang ba jong ka forest na kali ang jong ki le selok kila pen ila ka jing bat ngiru pen i ka jing ban na kali ang jong kiru kin sa simkhia ban pelait no kat bala ya kini ki jing bangi ya kenduk mentah bat kila kenturu yang ikum kinong tray mau tray siap ba ni long kawe ngini long teli bangin pen sngo sya sarkar pen sngo sya ki he officer sarkar ba kin pen bet no ya kanika an tangkat ni ya keren ya